Kaseng National People's Party lani NPP kala thia Tyngeh ya kaseng Voice of the People Party lani VPP bakadai ban pensyai ki Paidbah ayu kila no senyang na kabenta ka Roy Kapar ki constituency bakadon ki MLA hakini ki shisnam baladam abai kran bekala pathai khubor state working president ke NPP uba penyak sing sim ulaong bakadai ban pendam shwai lagi kamram kum ki MLA bat sange ban aidau bakimla ban train na kabenta ka Roy Kapar nama bakidon hakaliang persya uba penyak ulaong ru ba ka VPP kala syukeno bamsap ya ka sokar balelam da ke NPP Henry kamla apat ban sei ki sakhi satar ban penshisha iya ka jingnoh ka jongki. Okay, kadang ru kajing pensngo ba habai dei ba kane kaban ong ba ka parti jungi kade ka parti ke ba penbe yu Paidbah. Re nakaliang do jungi nga sno ban ong ba dan kam si kinoi lam jung ka VPP ban Paidbah ka videos Paidbah ki lat pathai kubor ya ka jingkran kinoi lam ka jungi nadu pasdang hadu bakut wat ju pet tang si benta le se dan ne ban shu edit hakajuk menta ke ba kabor teknologi lak ban edit tengah ngai i ba kinong lam jungi ki hikai ye ki Paidbah ba ki de ban long ki ba sungthu ba ki ba shai nama don ki nomi khmat ki ba wan tang hak por election tang hak por badan kam ban penbe te kata ngi keren Working President Jong Kaseng